Shubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Badipet ya katnat jengok kai perthei uba polling do habaya kran bat kinong tho khobor henne kasngi ka arpu sautrik unai tung arhaja arpusan ha kabaya dei bat kajingmi kijingdawa na kinong shong de madan ki bampat yo ya ka COV uloong bakat kum ka scheme Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Scheme kidan katu kat ningot ki bala pendep ya ki kendon baka sarkar kalabu kilala banyo ya ka COV uloong babaro kidan kumba saus pa anyo ngut na pedeng kisyajar saungut kinong de madan uba polling do uloong bakini kibala sha ajit banyo ya ka COV kidei kibala shang lasa ha Meghalaya license hashwa jongka survey bat kidei ru kibala shang de jing de ha ka te ka ju ka jaka hndriu bnai shwaban penlong ya ka survey uloong ru ba kibampat yo ya ka COV pat kidei kibala phel lupa ha kata kaliang ula benrap ru da ka boong baki baklem dan ya kita ki kendon kidei ki bam shum la yo ya ki COV bat ki badan ya kita ki kendon kidei kita ki saus pa nyungut di kupor ba ke jingjob jong ke jing persang ke jongi pan kelut ya ke kan kendai la ka bade ka jaka khai ke ba hetam bat ke ba bud kam du jong ke nika nomba shlong ke jongi ke ba hakini ki asnem duna ke jing persang jong ka sarkar rengkat ke Tenat Urban Affairs Shillong Board Pat District Administration di lekat kini ke kam kelong ke ba ngilayo ban don ke survey ya borok kini ki nong di madan ki barang sihajar saus pa ngut ya ki ba la ketup ke survey bat baga department jong ke Urban Affairs kelebu hakmat do ya ketong ban ban relocate lani ban wengi ki naki jaka ka bagi dan borosik ata syaka jaka batamai ke balong hapo jongkane ka Meghalaya Street Vendors Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Scheme 2025 de hapo jongkane ka jing persang ka jongi naki neki street vendor kibaran siajar saus pa ngut lalap ba saus pa nyungut kidei kibalong eligible lane kiba ki kendon ki bat ki pendep ki kendon jong an banla ba kinyo iga sernot bagi orang certificate of vending de nagini ki saus pa nyo kiba lap baki biang nadong shadong lai spa cutway kila wan ban shim niki COV ini niki sernot certificate of vending dekat Urban Affairs Department rengkat bat ke office jong DC East Coast Hills ngila pendep ban ai jakat mai yakini kinong di badan ha ka benda ke ba halor ke bade ke floor ke baningkong jongka muda parking lot di ban ai ban plela plelenti ya ke jing ya ke relocation ya kini ki nong di madan lashna laispa andre fo santliki stall but nakini hadu menta aspa prapu argot la depan ai ban mang bat kini aspa argut kila shong menta hakatika first floor daga bangi ya ke jaka ya ke stall ke jongki pada la alot kat kum kanika jing ka khalai sip ka ba nila ai ki bakin shimyon number bat kat ka number ba ki yo ni ai ki bakin shong hakataka stall number de ni so kmenru ba kadon ke roadside hawkers association ke ba le tray rengkat pat kala ai ya ka jingkrshan ya ka jing persang ke jong sarkar jela de nalor jong kanika jing ai yi stall ki bat mai nila ai nila kumbang lada penbena ba ngin ai ya kanika
Jingsio ke ba Shisensio yakini ki nong di Madan ke bolong 10,000 marway but ke Jingsio allowance manu benai nak bentasan benai ke bolong 8,000 tegas benai ya kini keju ke jing pen ke jing wen ye ke jing khapnya jong ki ni ki jaka di Madan ngin beteng ru hakwe gue pat ki benta jong ka sor ba ban penting kena babaro kini ki bala along ki bala shonghok ki bala dep register bat ki beri banyo ban relocate ngin la pendep hakini ki vending zone ki ba ka sarkar kala pendep bat kala dep notify kum ke jat meri jongki kani ka figure kum dan banga tambala di check ekdes play tipi nanto Kilong idan si di bala adap survey berada survei ki balong eligible tang saus pa. South Panyo Tigi ni ki ba tampat ni am nama pon. kini tiga bikin qualify te ndon jakan ta jongki namar ki ba qualify ki dai kitu ki ba menengkong ki dai shwa ban pensisha ba kila don kila shong lasa hamegalia lais nem hashwa jong ka survey te kebut kini ki ba klam yo yaki COV kita ki bala fail shwa hakata kalian kabar baki dai bende ki bala don lupa hakakam khai Madan hakat ju ketika jaka lakum no nri benai shwa jong ka basdang jong ka survey tinggal ai kita atli kendon kiba pendap kita kendon kita gini ki saus panyo kiba klem pendap kita kendon kebut ni klem Ini lu idan di kilong komunikasi ne apa pon ya shom pula. Hawi dei berkani pat. kat ni kejingnya ud kendon baik Henry kabadon kami kalong bangi la ya tek kat kum ka kendon jong ketika an ka bangla kota pi bene ka ba kat kum ka scheme Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Scheme 2023 tang ki pendat ke kendon gila pat sedari Apa pon sa hawi dei ni dan yang di Jakarta bat kanika compensation ba PI. ka competition te kan long baik kum ni la tapi khain baik ya kan go one time payment 10,000 na ka benta kini ki laispa khatwei nang ta san sisi RR shibnai da benta san benai kini ki juk ki brio kita kala wan ki khain ya infrastructure kat nungi pendon kam kata de ki figures kim dan ngani